khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki dkhot jong ki nongkamai kali kata ka Synjuk ki Nongñiah Taxi ha sor bad khapsor, hynne ka sngi ka 4 tarik u Naitung 2022, ki la leit ban ai mynsiem bad ai jingkyrshan ïa ki nonghikai kiba shong ban ïakhih ha khmat ka ophis Additional Secretariat, da kaba pyni ïa ka jingpyrshah ïa ka sorkar kaba sngap mynthi ha kaba ïadei bad ki jingdawa ki nonghikai ban hap ruh ban thiah ha surok. Ka Synjuk ka la ong ruh ba ka ai ka jingïasnoh kti lang kaba pura ïa ki nonghikai, da kaba ong ruh ba lada ka sorkar ka dang sngap mynthi, na ka liang ka Synjuk kin ïa mih lang baroh ban ïakhih. Na ka liang ka Synjuk ki Nongñiah Taxi sor bad khapsor, ngi don 32 tylli ki taxi association ki da trei bad kane ka Synjuk ka jong ngi. Te ha kajuh ka shatri ngi wan ha kane ka por ban ïasnoh kti lang bad kine ki nonghikai, ba kine ki nonghikai custom, kiba kloi ban wan shong ha surok, ban shong miet, ban sah miet tang na ka daw ba ki dawa ïa ka hok ka jong ki. Te ngi sngewthuh wat la ngi dei man tang ki driver taxi ki nongñiah kali, hynrei ngi sngewthuh ïa ka dor jong ka jinglong nonghikai. Kam dei kaba suk ban long nonghikai, ka dei ka suk kaba eh, ka dei kaba eh, ka dei ka jinglen lade mo. Ngi sngewthuh ba ka long kumta. Ka dei ka jingwan ka jong ki hangne, ngi sngewthuh shibun ki jingeh ki mih. Ki bapli ki mah shibun pyndep ki course ki jong ki. Ha? Bad ki khynnah skul ki duh ki class ki jong ki. Te nga lyngngoh ba kita kiba bat ïa u shabuk ban ong mo, ïa u lakam jong ka jingsynshar na ka Secretariat. Hato ki pass matric, ki pass degree na ïing, direct na ïing ne? Ba lymda ki nonghikai ne. Ba lyngngoh ka long ba tang kane ka jylla ka jong ngi ba ki nonghikai ba da donkam ban ïoh tulop ruh ki hap ban mih surok, da donkam ban pynkiew tulop ruh ki hap ban mih surok. Ba lyngngoh ka dei tang kata kaba ngi poi sha kane ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi, ngi ai ka jingkyrshan, na ka liang ka Synjuk ngi ai ka jingkyrshan ba pura ïa kine ki nonghikai. Bad ym tang mynta, sha hadien habud ruh, lada ka sorkar ka dang leh mynthi, lada kam ai ka demand ka jong ki, ngi ruh na ka liang ka taxi baroh ngin mih lang sha madan. General Secretary, ba ngi wan hangne ka por ban pynpaw ka jingsngewlem, ban ai ka jingkyrshan, ba snoh kti lang bad kine ki nonghikai ba dawa ïa ka hok ka jong ki. Te ngi sngew ba khlem ki nonghikai ka buh jingeh ka la wei ka tur ki khynnah kane ka ri ka buh ka jong ngi. Te lada ki nonghikai ki dei kiba trei shitom, ba don ka jingkitkhlieh na bynta ki khynnah, ka lawei jong ka ri bad ka lawei jong ka jaitbynriew. Te shu mutdur mynta lada khlem ki nonghikai, shano kata ka lawei, ha, jong ki khynnah? Ka mut ngi paw ngi don hapoh ka jingdum, ka jingsahbiej, ha? Mo, lada ki nonghikai ngim don, kan mih nano kita kiba nang ba stad? Ha? Shano kita kiba nang ba stad kan mih lada khlem ki nonghikai? Hato kum hangne ha ri Khasi ba ïeit jong ngi, ki nonghikai kiba trei met bad mynsiem, kiba ai ka jingshakri ka, ha, na bynta ki khynnah kiba don hangne ka ri ka jong ngi. Te ngi sngew ba kane ka jingleh jong ka sorkar ban pynman kane ka dei sha kaba ki ñiewbeiñ ïa ki nonghikai, ki ñiewbeiñ. Te nga sngew ban ong ba na ka liang jong ngi kum ka Synjuk ki Nongñiah Taxi ha sor bad khapsor, ngi kyntu kane ïa ka sorkar. Ha? Naduh u Chief Minister jong ba don burom jong ngi, Conrad Sangma, ryngkat bad ki minister, ba kin shim kane ïa kane ka jingdawa jong ki nonghikai, ban kyrshan lem ïa ki. Namar ngi sngewthuh khlem ki nonghikai, shano ka lawei jong ki khynnah, ki khun ki kti jong ngi? Namar kumba ngi la dep ban mad kine ki ar snem kiba la leit, hapdeng jong ka lockdown ngi khlem ïoh shuh ïa ka skul. Ka peit mynta naduh nursery ki khynnah ba ngi ïoh ha u snem 2019 ki leit skul. Hynrei 2021 ki shu kiew kordap khlem ka jingïoh kata ka jinghikai kaba bit kaba biang. Ngi peit mynta ngi i ba ka don shisha kata ka jingduna ha ki khynnah skul lada khlem ki nonghikai. Te ngi hangne ka por ngi wan mynta kane na ka liang ka seng ban ai ka jingkyrshan ban ïasnoh kti lang ïa ka jingdawa ïa ka hok jong ki nonghikai. Khublei shibun.